Kaba lai, kaba lai, kaba ngi buh ha khmat ka long ba dei ban burom ïa ki nonghikai. Ngi la kren ha kane ka bynta. Hadien ba ka wan kata ka hukum na ka Supreme Court ïa kata ka MTET lane kata ka Meghalaya Teacher Eligibility Test, ba baroh ki nonghikai ki hap ban pass ïa kata ka MTET lane ka TET. Ngi sngewdei ban ai jingmut ïa ka sorkar ba ka dei ban pyrkhat lem na ka bynta kito ki nonghikai kiba la jan shongthait. Balei phin phah leit training ïa ki nonghikai kiba la jan shongthait sa tang lai saw snem lane san snem? Nalor kata ngi ong sangeh ka ai duty election ïa ki nonghikai, sangeh ka ai duty census ïa ki nonghikai. Phi la shu pynshitom beiñ ïa ki nonghikai ki bapli. Hana u myntri uba peit ïa ka pule puthi u ong kumno? Ong ïa u Bah Ardent ba u law tu ïit khmat ïong ba u nang ban pule bha ïa ka tur ka rah jong ka Supreme Court. Nga la pule, ngi tip, hynrei ngi kren ym ïa kata ka jingbthah baroh kawei, hynrei ngi kren kumno ba ka sorkar. Hynrei wat la kata to ngin ïa peit. Namar ba ka sorkar Meghalaya ka dei kaba burom eh ïa ka rai jong ka ïing kashari, mar shu ai rai ka ïing kashari, o ba ki pyndep wut wut kumba long ïa ki nonghikai. Hynrei ngin ïa peit kein. Haba ka Supreme Court, haba ka High Court ki ai ïa ki hukum kiba pher bapher, kumno ba dei ban siew ïa ki nonghikai katkum kata ka UGC scale, balei pat kim leh ïa kata? Haba ka la mih ka jingmaham bym dei ban khaïi duh ïong tuh, balei kim khang ïa kata? Ko ki paidbah, mih ka hukum ba dei tang ki katto katne kiba lah ban tah ïit ïong, hynrei balei pat kito kiba don ha syndah jong ki ïa tah ïit ïong lut baroh baroh? Ynda la pyrthen ka VPP ba la phim lah ngin tah paidbah noh nangne shakhmat da ka ïit ïong, mynta ba la ïa tar ïit ïong kita ki pulit mithu thaw. Balei phim pyndonkam lut ïa kita ki hukum kiba mih? Ïa kaei kaba phi sngew ba ka myntoi ïa phi, phi ong kan bha ba ngin pyntreikam. Hynrei lada sngewthuh ba kata lane bym sngewmon phim pyntreikam. Ko ki paidbah baieit, dei namar kata ka daw nga tharai ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kim donkam jinghikai na kine ki myntri.